Na kabenta ki khubor baman kasni paidbah subscribe ya u antorni. Kublai phi baro kini kilong ki khubor bamta kasni. Ka election MDC ha KHADC but JHADC kala jan ka tarik balabo da ka sarkar. Ka election MDC 8,000 khat khandai ha KHADC ka Indian National Congress kala paukum ka parti ka bahetam ha ka council da ka bayo shiphongot kat ba ka NPP bat ka UDP ka baya trailang bat ki lami kum ka jinghun sunrap ka badan nyo bat riungun kala ya lamya ka EC da ka UDP ha ka ba utenwel dakhar bam kwai hadwar ublay kum UCEM na gabenta ka shuki CEM kala long hadien baka jinghun trekam jong United Democratic Party Meghalaya kabalaya lam da ki snem ha po utita starwel khan kala sha rem ha ka yung dorbar thawan ha ka motion bamdan jingshan ya shu Uba penyat sing im ubade udukot balalong arsin jong ka seng NPP ula sya jit da ka wei kasur kum unong mi kman bathamai jong ka KHADC ha usnem 8,000 khat khandai Meghalaya ka election banjit ya ka shuki CEM kala long hadin ba ka United Democratic Party kala long ka balai snem 8,000 arpho Meghalaya ka executive committee jong ka United Democratic Alliance UDA ka balayalam hapo uba Tita Starwell Khan kala syarem no. Ya kani kamat bam shania asyo lawan ra da ka NPP bat layo jingkashan ka Congress kabele persya ya ka ha kasan pyrthei. Ka NPP ka Congress kila thawru ka Khasi Hills Democratic Front KHDF banyalam ya ka Executive Committee bathamai ha KHADC ha ka jingkhan jik khat hangut kitkon. Mentau snem ke election MDC kan nong ha ubnai rimpang ha ka arfway turik ka jing thap vun bar ka jing nyo ban pinna ha ka arf sau turik rimpang 8,000 arfsan. Katay ke election MDC ha ke HADC bat JHADC kan yat shakman hadien ba ulat ka jilla ula menjuri ya ka jing ai jingmut jong ka kinhun menteri ka jilla ban pelong ya ka election na ka benta baro artli ki council. Na kaliang jong ka sarkar Meghalaya kala pinbina ba ka election jit dukot thamai jong ka district council MDC siya ka KHADC bat siya JHADC. Ka jila Meghalaya kala mi ka arfui turik ukla lingkot siya jak na ispaanya puan kum ka jila la jong kat bau ADC don lai teli ki jaka synshar hi ki bakerpang ki balatip kum kilum garu kilum khasi bat kilum jantia ha kawei pa kawei la syong bun da kilai teli kijat bendriu bahe kata kijat bendriu garu kijat bendriu khasi ba kijat bendriu jantia kawei hadin kawei pan ka jila Meghalaya kari tang kawei ka jila ha kani ka than chati lammi ni ha ka baya ka jaka baro kawei la synshar da ki kendon jeng ka 6 schedule lan no ka cantonment but municipal liti jeng ka shillong ka United Khasi jantia bat ka garu ki de ki benta jeng ki rilum jeng ka Assam hadin balabu yaki ha ka serial number but 1 but 2 jong ka benta e jong ka mit bala pendap ha ka paragraph 20 jong ka kernet ka ba Hinriu kumbala pelong an tenrai ke jila Meghalaya ka ba synshar hi hapo ke jila Assam lat haura ka Assam Reorganization Meghalaya eng 1969 ka ba kenthom ya ka United Khasi Jantia Hills District bar ka Garu Hills District kane ka an kala penrungru ya ka paragraph 12a ka ba bo ya ki kendon bakerpang ha ka ba ya dei ba ka jing pentrei kam ki an bala thau da ka parliament bar ka ying darbar thau an ka jila shaki jaka riulum ha Meghalaya